Doktor Kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka ba kamskem, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpnya. Napdeng ki laingut ki doktor ki balasha akyam halor ka Jingbthei bom hajan Redford ha Delhi kawai kedai ke doktor rangba jongka Al-Fatah Medical College kabadon ha Faridabad ha Haryana kata ke doktor Shahin Shahid la kem yaka da ka crime branch jongki pulit ke Delhi but on tokir benya yaka da ka National Investigation Team ka doktor Shahin kedai ke basyong basa ha Lehnoh kala syakyam dei Namar ba la lap yaki suloi bat ki kuli nak kakali jongka ha ka jingsdang jong ka jingtoken lalab baka Doktor Shahin ka dei ka Thmu ban Seng ya ka kenhun jong ki Lehnoh Kynthei jong ka Jaish e Muhammad ya ka balatib kum ka Jamaat ul Muminat kani ka dei ka kenhun ka bayalam da ka Sadia Azhar ka para jong unong Seng ya ka Jaish e Muhammad kata ka Masud Azhar ulok jong ka Sadia u Yusuf Azhar udei uwei na kinong yalam ka Jaish e Muhammad ubala kelon yab ha ka Operation Sindur jong ka India ka NIA kadang toket benia menta ya ka Dr. Shahin. Ha ka jing toket ya ki weipat ki Dr. Rongba ki batrai ha ka Al-Fatah Medical College. Ki laithu baka Shahin ka dei ka bapher jinglong bha bat ka le kat bamon. Kami na Al-Fatah Medical College. Kam ju yathu bat kam ju pentep yano bat ki donru bongot ki beriu ki bam shimla ithu ki bawan yakandu ya ka hai Al-Fatah Medical College. Ki para doktor ki la ujoru sya ki bor peniat ya kani ke jinglong ke jongka. Ki arngot ki weipat ki lasha akyam ki Kynthei ki arngot ki doktor rangba jong ka Al-Fatah Medical College kata u doktor Muzammil Shakil bat u doktor Adil Rather baro arngot ki dei na Kashmir ka jingsha akyam jong u Muzammil ka dei hadien balalab na ka yeng sawa jong u na Faridabad hadu arajar khandai spa kilu ki tiar penbethai ki ba pendon kam banshina bom yaladi usa Al-Fatah Medical College henrei u wai yeng ru shabar kidang don bongot ki baki pulet ki subar don kti henrei kidang bodien ya ka yat ka yang jongki bat kidang ti bni aru syapang ka jing em ka jongki दूसरे पे आ जाएगा फिर कह दिनों का भाई अब हो रहा है।